Ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, la kynnoh ba ka la kyntait ban ai ka jingtip jong ki ophisar kiba don kti halor ka jingslem ban leit thep ïa ka pisa ba 32.94 lak jong ka council, kaba lam sha ka jingbym klop ba shipor ïa ka pisa. Katkum ka khaipot ka Comptroller and Auditor General of India lane CAG, ka jingpynmih pisa jong council ba 32.94 lak, kaba la lum hapdeng u snem 2018-2019, la thep hapoh council Treasury hadien ka jingpynslem haduh 198 sngi. Ka jingslem ban leit thep ïa kane ka pisa ka council ym tang ka dei kaba pynkheiñ ïa ka fund rules bad ka jingbat ïa ka pisa jong council, ka lam sha ka jingbym klop kaba shipor ïa ka pisa jong council, ka la ong. Ïa ka jingtip shaphang ki ophisar ba don kti, wat la ïa pan, ym shym la ai satia ban leh audit. Ka council ka lah ban shim ïa ka sienjam ba ïahap ban tyrong ïa ka jingkitkhlieh halor ka jingpynslem ban leit thep ïa ka pisa ba 32.94 lak jong council sha Treasury, pynrap ka khaipot.